रास्ते खोलना। Katba ka jingphohsniew jong ka sorkar Meghalaya ban sdang noh la ka jong ka jaka pule doktor lane ka medical college, haduh mynta kam pat urlong satia. I Myntri ba dei peit ïa ka tnat ka koit ka khiah, i Kong Ampareen Lyngdoh, ha ka sngi nyngkong i la pyntip ba kane ka tnat ka la ïaid shaphrang ban pynkhreh ïa ka cabinet memo ban leit rah ha khmat ka kynhun myntri ban pan jingïarap na ki. I la pyntip ruh ba ym pat pyndep ïa ki kyndon treikam namar kane ka hap hapoh ka jingpeit jong ka tnat Personnel Department. I la ong shuh shuh ba kano kano ka jylla kaba pynmih ïa ki medical college ka hap ban bud thik ïa ki kyndon ba la buh da ka sorkar India. The application for affiliation, the North Eastern Hill University has already sat with the Department of Health. But again, all of this will be disclosed and be available for scrutiny by the public as and when they are completed. We should not disclose anything until the correct authorities take these decisions. But we are on road towards achieving the institutioning of a second medical college run by the government in the state of Meghalaya, hopefully very soon.